Ki khubor ka Batesi TV. Rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nem ya ka jing shakri ka jongka. Baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk. Ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali ki laptop. Kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 pusau. Ki Laitali ki Autonomous District Council jongga jela ha ka jingya kendo batu chairperson jongga 16th Finance Commission kabade ka kanhon ban pensngo syaka Finance Ministry. Kila kerpat ban bahak pisah kerpang syabaro Laitali ki ADC na kebentasan snem. Habaya keren bakilat patai kebor u Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council. Uba penyat sings aim, ulayato baki Laitali ki District Council kila pensngo sya u chairperson jongga 16 Finance Commission bakila ajengmut baka sorkar kan bahak kerpang ya ka KHADC kumba arhajar nreus pa sauhuway point sanpusau klor tengka, sya ka GHADC sanhajar sauhuar point laipo klor tengka, bat sya ka GHADC kala ajengmut bakan bahak pisa syihajar khat khandai point nrepo klor tengka, bat ka R% ka contingency charge jong ka ADC ka bakot kumba shispa nyo pusau point not nyo klor tengka. Shushu ba penyai ula pentip ba kila kerpat ru ya ka 16th Finance Commission ban ajeng menjur ya ki grant ban namuan syu na ka Ministry of Panchayati Raj nrei ka deban wanno lengba ka donor lane ka NEC bat benrap ru baki Laitali ki ADC kila kerpat ya ka commission ba lengba ka Revenue Deficit Budget Grant ban yarap ya ki council ki bamla syu ban siu tulap ya ki nongtrei namar ba klemyo ya ki khajana. Kawai naka kenhon ban recommend lani ban ajingmut syaka sarkar India khamtam yaka Ministry of Finance Government of India ban baha pisa kerpang lani ban baha jingrap kerpang yang ikumki Laitali ki ADC sangni po Meghalaya te nakaliang jong ngan syu ai kelum lang mo nakaliang jong ka Khasi Hills Autonomous District Council baro kajing pan kajongi kajing kerpat jongi naka 16 Finance Commission nadu mentau snem nadu lashim snem bahkan sedang hadu kaban kut jong kasan snem kemut naka mentasan snem kalong arhajar nriuspa sauhuway kror point sanpu saulang nakaliang ka Giant Hills Autonomous District Council kelabu ka jingkerpan nakamentasan snem kebalong syihajar khat khandai kror nru pulang bat nakaliang ka Garo Hills Autonomous District Council labu ka jingkerpan kebalong sanhajar sauhuar kror lai pulang te baro jong kini kilai ADCs ka total kebangi pan ka 16 Finance Commission ban recommend namta jongi namta sansnam kalong prahajar praspa nyo kror sankuway lang te but ki details ngan sa IAP lingbakan ni kamamernam bapinyo ban shim coffee dan ban shandur but nakaliang kaki HDC ni dan kerpang ban pensngo hang ni lani nakaliang jongi baro Laitali nganam keren tang jong kawai ka points kalong badan kambha baka 16 Finance Commission kan recommend ia ka grant ka jongi jongki ADC po Meghalaya omsyu banwan lingbaka Ministry of Panchayati Raj MOPR namar mangingi hapo ka artikel arspa sapusau r ka bade jong ka 6 schedule kat baka Panchayati Raj ka ka artikel arspa sapulai dadang bakla te namar takadaw ngingi snow bang ngingim dan jinyatay ru bat ka Panchayati Raj te takadaw ngi ong ba ka line ministry ka ministry ka banyarap ban penbet yikikam ke jongi hapo Delhi kan day no ka Dona Development of North Eastern Region lani ka NEC ka bangidan Hashlong te kani yarap bhaingi kumno bangin la ban implement yakiniki schemes ko phero hakiniki sansnem banwan te kabaar pat ngilai kran ru hakabede bakajing syem gajongi haban pentri kami ki development scheme kabala recommend ka 15 Finance Commission bakajing kalong bakibu yaka percentage
kibu bakata person on ling ba katait grant kabamut nakamta kinu ki health and water related project kiban pentrikam nanta ka khut suba ban pentrikam nanta ka umbam umdi kiwe but ka antait grant kabangila ban penrikam ya baro kijing tre tengi ngira pensngo mentat dan baro lightly council ba income long penlong flexible ban kampen bun ka recommendation ling ba ka antait grant kenang ba kanam sub a kenika jingmang kerpang yangi ling ba ka sokar India kabalai pat kabadan kambah kani kabalai ru kalong baro ngi lightly ki AC ngila kerpat ya ka 16 finance commission ban recommend ru ya ka grant nam ta ka establishment jungi office jungi kamtam ban recommend yangi ling ba ka ta ka revenue deficit budget grant jong ka sarkar India kani ka revenue deficit budget grant jong sarkar India kaju mang na ka sarkar India ye kitu ki state lani ki jela lani ki constitutional institution ki bamla ashu lese ban function bamla ashu ban trekam na ka daw jong ka jing bam yo ashu ya ka revenue lani ka jana ban siu tulop kumangi ngi jenjar kat ni ki council kuman shu ong no ka Giant Hills Garo Hills mla ashu ban siu tulop mentala bun benai balai nam nadu bakhang ti doyong ka shares on major royalty ka bangi de banyo padang ka sarkar jela bat sarkar bat kani ka council ka de banlong arphusan nakashispa nadu bakhang mentala shipus nam kala her ba ka jingyo jungi ka ba wat tang ban siu tulop ru la jenjar te habi de bakani ngila kerpat ya ka 16 finance commission ban recommend lam yangi na ka revenue deficit budget grant jong sarkar India khnang ba kandon ka one time lani ka annual grant kaban ai shaki ADC si jungi ban siu ya ka tulop jongki nongtre lani ki employees tena kani ngi hap hi ban ngila tho da ka memorandum ngila submit ya ka ba nakalyang jongki kila sngap bat kila sudai namar bahadu menta ni depend betang naka shares on kini ki major minerals ka ba la khang no ini la khang no ban pentrekam te kuman shu ong no bal ka jinglut kum haka council jungi ki HDC ban ainumsa ngilut da kum nom non rup hokror haka shisnam te but da ka jingyo jong ka shares na ka major but minor let's say da yo shiteng 50% na ka ni kamut life hokror shisnam life hokror ni yo na kini ki own source of revenue professional tax ki fees ki land fees kini registration fees kini kitai te let's say ka shu yet mit bha teng ngiru shakting yo mla ban yo tulop ki employees jungi wat hak HDC ru te lingba kani ka jing recommend ka 16 finance commission na kani ka revenue deficit budget grant jong sarkar India kan yarap yangi ban pentulun hi kam shakmat te ngi la pensngoru ba nakalyang jungi hakani memorandum common shu ai nuksa ba kan yarap lang yangi baro ki lightly ki EDC su bawat ya kani ka town and village police force ru ngila bo budget hangni barkumnu ban recommend ban dan ka recruitment nakamta kini ki village police constable namangila dan ya ka bill baro kini ki EDC su kila dan te kiwe ki EDC support north east kila implement ya kani tengi ngibo da kumnu ngi dan kumbalai hajar tam teli ki shnong te let's say kat ni ka jinglong jingman jing shnong ki thau kham tam habay khon ya kanu no jing e po shnong tengi kwa hi bada kumnom no bandan way police constable naka district council bandan haman ki shnong Asia Giant Hills Garo Hills te ya kani ru ngilabo ka budget da kumnom no tang kum kanuksa hapo ki HDC ngi propose bandan kumbalai hajar teli ki post mai khatsan spa namta ki kinthai khatsan spa namta ki shinrang ki bandrung kum ki niki town village police constable te kanir ngilabo recommendation ngilabo ka proposal le se ka shong haka 16 finance commission ban ai ka recommendation baling ibo ikini pi ka 16 finance commission fidewen tip kawan shisien haka sansnam te ladangim bu lupa namar kuma pitip kuma pi habede kanika amendment jong 6 schedule kalaya chkmat te dangshen ngilayo chingtip baka government of India kan wanra no amendment ha uni benai no pra December lada kawan ka amendment
Kamut special provision nakani ka habai day ba ka article 280 ka finance commission grant kamut ngiyo direct no nakaliang ka naka central government syu ban long excluded yangi nakiniki constitutional provision hadu menta dakawan ka 16 finance commission ngiyo dakamwan kamut ngimyo ai te kan long ka jingdu nong yakipai ba nang ba namar ba kini ki development schemes ki babun kalong ka jing mentoy shisha nam ta ki shnong nam ta ki balang ki school ki sports club ki kena samla ki senglong kome sengkentei kini ki ba organize ki babun ki program te takadaw ngi kum ka discussion ngi don ka jing dei ka bajan ba ki pai ba nadu ki sim san sautli kum ngi don hapo KHDC Gentle Hills ki don ki pautli ki ilaka kum ki ba mikmat ki doloi hapo Garu Hills ki don ki nokma te kumta ngi don kam ka grassroots governance ne ka local governance ka ba klan te ban klan kini ka sinshar shnong sinshar tan rai ka jungi dan kam ru ban klan hakabide ba ka financial powers ka jungi te namar ta ka daw ngi la shubu lupa yakini ki proposal ka jungi nakalian ka 16 finance commission kilapan ki details ki ki bangi propose ba ki bala yo tapi pidiban tip ru ba hakini kisan snem kari India lene ka state jungi kamat bun mahajing covid-19 ka klam covid-19 ru kala penduko hai ka jing trekam kumba arsnem tementana ru bawan le ka online portal Ikram Swaraj portal naka Ministry of Panchayati Raj lawan naka ju ka sistem kumba ki pentrekam hakitu ki Panchayati Raj ki state badan Panchayati Raj te yangi kami hap katu takadaw ngi la request mentat ba ka line ministry jungi kanam day show ka MOPR hadir kan day no let's say ka donor la neka NEC hakan ka 16 finance commission namar ba ka jingdawa ka jingpan jingtip jungki lingba kini ki portal rum ka ba teng kami hap bat ngi te takadaw mentat ngi la yathu bat kila snuthu ba nakaliang ka 16 finance commission bahakan ni ka recommendation ka batma jungki ken kampen pair no ka banam don jing ngi le 7 statement implement ka daw ka ba let's say ka banam nginem yo fund marmar ka long bet ka ba slam haka implementation teng kumno pat ban implement la dala slam lupa ka scheme po ni kataru de ka way te kermen scam baling ba ka 16 finance commission baki wan menta klayo sngo ka ka bangi pen sngo ki pen pau jing bahaka recommendation ka ba thamai jongki nam ta kini sat nam ka council kan yo ban pentre sha iki kam akram dan kanun ka jingbit ka Ministry of Panchayati Raj dai ka dei ka ministry ka badai ya ka Panchayati Raj system kat kum ka article 243 te kat ba yangi pat ngi hap hak article 244 ka badai thik jong 6 schedule kar kom sin shar shnong kai pher kar kom shar hima kai pher te kar kom long road kom man riti rasul kai pher namla ban pen yerengkat bat ngi baka Panchayati Raj takadaw lada ka line ministry jungi kan dei ka MOPR kamut ka deko kan ka kam te takadaw ngi kerpat bar kum no next recommendation jong 16 finance commission kan dei hi ka line ministry kan dei ka dona kaban ya hap ini EDC